Sngap ïa ka jingkren jong u MLA ka NPP na Pynursla ïa la ki jong ki briew. Bad sngap ruh ïa ka jingkren u MLA ka VPP na Malwai constituency ïa la ki briew. Sngap mano ba kham stad pdeng kine ki arngut ki MLA. Ngi kumba jia jop i, kumba jia long i, to ïa em burom ïa em akor i. Khnang ba kito kiba pyrshah na i, bun lehraiñ hi ki. Kiba la jied ïa nga kumba 22,000 tam ki don. Wat sngewthuh bakla ba nga dei uta u nongïalam, nga dei uta u nongthaw aiñ tang jong kita ki 22,000 tam. Hynrei kynmaw nangne shakhmat nga dei u jong phi baroh 50,000.